ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nem ya ga jing shakri ga jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live potri unai lur 8000 ar pusau Urang yakura kajela Shanborlang marbanyang ulapan krek bhai la de ban mi Khmat ya kari India ha kaji khon ka ban long ha Thailand bat man ya khon persya ya urang yakura jong kari Philippines Jason Wilson kani kan dei ka Sien ka ban Nyngkong ya Shanborlang marbanyang ban dei shementa ha ka international fight ka ban long ha Bangkok jong kari Thailand bat ya kani ka lempung la panya da ka Highland Boxing Promotion Thailand ya kani ka lempung la tip kum ka Rise of Champion kaban long ha ka arpun riu trek unai lur ha ka por sau baje ha Space Plus Bangkok